Ka HYC Nong Tri Circle hapo kajingelam usamla all ning somat badai Presiden jongka circle haringkat kajingedan lang usamla blaster somat sekretari jongka circle u vice president jongka circle henen kasngi kakat pratrek unailor arhajar arpulai kayo bene jingo hi daladi ya ka CHC rangdo hadin blayo shibun kijing ujor na kipajba kamtam na kinongpang Bahabaki wan banshim dawai barsha sumar hakate ke hospital ki doktor kimdan bat kimbansie banit pai no shalayeng. Kumta nakaliang jong kaseng kalayo banya kendu ya ki doktor baki nurse jong kane ka CHC ha ka jing kendu ki laong baki doktor ki dan tang hapo ka OPD jong ki kata kalong nadu ka shpo baje men step hadu ka ar baje janmiet bat hadien kata ki doktor Kim Dan Shu lait satang ki bapangjur serious ne emergency ki doktor kila bandan hadien ka ar baje janmiet bat kitu ki bapang malu mala kom ka jerho sokpo bayong kli bat ki wei ki bampanggjur nadu ka ar baje janmiet shaneng hadu ka shpo baje men step shapo lada ki wanra nong pang klem da pangjur ki doktor Kim Dan bat ki hab banwan pai thli no Kumta nakaliang jong kaseng kalabatha iki banangni shakmat ki doktor ki de bandan bait habaro ka arpusau kenta hapo ka hospital khnang ba ki nong pang kinla banyo ya ka jing sumar shushu kaseng kalamaham ting e iki doktor jong kate ka hospital balada kiai le kumni nangni shakmat kimbansi kaseng ka haban le pat da ka wei kalenti bar kaseng kala kerpat ru iki nong pang balada kim don doktor nangni shakmat ki de ban mi shakmat khnang ba kaseng ru kan yo ban le ya ki jing don kam khnang banwan ra ya ka bha kamiat ya ubabun balang ha kani ka than ada kapsan tarik yang banai bakandai arajar apply awan hana postal doktor Ramdan live 5 minit bat jam tang kinos langut yang nolak batrekam mano bapang kata por bapang kon yo pi kemudian doktor ha naling kata dengan orang kinos ngadalah ngarukan ada kambang ngaru amina live batrekam haka mo live 5 minit gadai ka men step na dai men si men met piam ha kemudian doktor mah doktor to naka liang jongan dai na benta kane ka CHC rangdo kamcham la yathu nakaba ong kibriu dengan yathu nakaba laphi nalade haga jingcham jonga man la kapor ngawan hane hospital te ki doktor ki juong habang kili ki dawai kili kino kiba idai ban ton kam hakane ha hospital ya bangi kinong pang idai ban yo ndai ki juong ba kita wire nim don supply di teng don kapor bang ong ki doktor apa pi don supply su ya kita wire hakaneka hospital hite kan mantoy yusu bang dang peli hakaneka hospital hatu kampha ya pi bapin khang no sundon ndai ngaju ong tai ki doktor ban dang chen man kane don ubah yeng jonga bastom kalok telefon yang ong ba no pha se panwan le mo pi dengan wan ne hapo hospital handrai uong habangi pan ya kadrip tangka we kadrip ru ki ong ba mdon hap thet na bar andangi liok ban thet na bar jin lai tali kadrip ni la thet ki bu hadu lai sengi ki ni na ka bat thet kadrip te hadin nang tu ni la keli lang ban nga te keli hak doktor ki ong ba doktor ni la yo ban thi de ki drip ki aina du mane ma step te lano pin ai drip no i te i ong ba apchwa haden lai singi yong apchwa dal te kapor mi tu si ong ba mi no non kam su ka drip tang skumta hato kinong sim dawai ban chu thet ban panut kai tai pisa tu kim los mo andala persang ban lek ban phai biang ya ki dawai ya ki drip ya ki ai ro kitu ki pharmacy ba ngi thit ro hani ha chane chaporang do kim ju sim su bana ka ai ka daw ha jing sang im pat panam kam kitu ki dawai ya kitu ki drip te kidang de kadai ken ba kindang sim chu ro don sai wai inong pang ibanga hi ngayalam chapo selong i te hadin na bangi la yo bangi na selong te na kadaw ni yang su popor lamiet palan unyo dawai su ha
hasa sibil selong te ai yang ida ka slip bang dai ban wan sim na CSC rengdo andang iwan hang ne pat ni pan tang ka jan jri sing ru kim ai yong bangim don ni pan ni kidawai sajru ki ong ba ngim don ngim ai te ong man yang ong ba wara no ini nong pang chane sa hospital in sumar himangi te ka jing sumar i kadangat hapo selong te kumno kan ban ong ba ngin rai inong pang chane rai nang tai kila ai ya ka slip bangi ngi dai ban wan sim tang kidawai bangi dai ban panon kam chisngi asngi hapo snong tad hadu bangin yo lai yang selong handrai hakane ka hospital pat kim ngim ju yo ai watang kendiar so na kalyang jongi ka HYC notai circle ba ngi haden bangile yo ka complain na ki patient aki pakide nong pang ci bon sumar hapo kana ga CSC riando te ngi manta ga si haka khat patrick u September ari apply ngi wan pej parman dal de hapo kana hospital te bat ngi la yo ru de ban ya yu kendu ya ki doktor ngil persyang men keli ya ki dawai ki ong ba wat ki dawai ru kham mabiang ba wat ki dawai ru ong bonsin kim la ban yo na po kene hospital bat kum ju ru de ni yo na ki no complain ki patient ki ong ba ki ma doktor bonsin don hapo kene ka hospital te ki ong ba don ru de ki nong pang ki bawan hang ne handai ki wan phai no namar bonsen ki mo doktor kim don haba kim don ki doktor maki ki wan hang ne handai ki phai no ngil perchang ban ya amkran bar ki doktor ya kataru ngil perchang ne konsol handai ki doktor pat ki lo ong ban ngi kum ga seng manta ki ong ba ga de duty jong ki kare tang shipau hadu arbje kata ga de ka OPD ga jong ki ka OPD jong ki ga ong ba nadu shipau hadu ka por arbje ba haden ka por arbje pat kemudian out nak OPD joki kemudian don doktor syu om like tang kita kiba serius dan kiba emergency ya kiba emergency bar ya kiba serius ki ong ba kila ban sim kam kila ban pai handrai ya kine kiba klam serius syu motang pang kli bayong kli lana don kapri lana penhiar lana don tang kino ki jingpang kiba ma bom serius syu ki ong ba kine doktor ong ba don like ya ka RBJ te kene pat kabu jinye yang dong katanya, kemudian hapok keneka CSC yang do. Bad, rude kabu, majinye yang bobon balang. Lada nalia yang ki doktor ki ong baki dong tang hapok RBJ. Bad nak nalia yang ikum geseng. Ibu kejin peram ke bajur. Banang na syakmat. Ba ibu yang kerpat nalia yang ki doktor bedai ban don hapok arsau kenta. Kenang ban like kino jinye. Bad kumjur den nak deng ki bobon ki balang ki bawan chimdawai ki wan check ki bawan banca sumar hang ne kinyo ya ka kabu yang ki banca ya gajin sumar bat kum jur de naleng yang ikum geseng ngibu ya ka jimprem go bajur ba hebe dai bat ya ki nek doktor ba om dai mandon tang ha kapor mo OPD ka jongki bat larlap nane sakmat ni bom sai ngikum geseng larmaki kedang yaile ya kane kedang yai continue ya kane ni hap banle sada goi pat kelenti inle yaki jinon kam bangi bo jeker par dai kinong pang lada tham don ki doktor nane chakmat masngau bhaw me chakmat banwan bangi kum geseng ru kham ngi kum geseng ngila ban le yaki jinon kam khublai sibot